Ladon arngut isi samla ibaye iet bat puram bha iwe kajing karai sneo haki kam tidan ia iet iwe yesanya iwe watla tajngai kidan nrei kajing iet jongki kam Rehas ngam ayu laja yuta senrang kapten ye jagu ya ladan arut kisi samla kibaya it batu romha jing tharais neu haki kamdan jaka tang jing yakmen kadon rengkat patiang ta jing thu kikwa ban pen urlong serta Ashwa ban ya men met kam juklet ban kol ne tek sia i jing baka ya kendu ban sap halati kam kwa cha u kakwa ban ya thu ban ya rap lem jing baka kendu namar ka i bat ka shan ya u lapun jing pen shoy ki wan haka ki khana lam ler khana thok suda kam ju dan por ban pen snap ya kita namar kaskem jing shan ya jongka ki ding pen kyang sao dong jongka da jing ya it ka thom kam ju salia kat ba ikol rukloi ban pek haswa ban kinet ya men met na iu kwa yo so ken tin jing e kam tam le shwa ban ya men met klem yo sngo ka sur jong i yo ya na mar jing e ulat telut ha ka uyo jing men jing soba jing it basisha usham naka kwa pen slow si ne yam yaka ukwa ban pen men baro serta watla shajngai udon naka yo yakran ne yaken du ambatka tang ha kafun ni message yaka uyo yakran ni yo iyaka henrei kijing kular jukela labun kijing kiwan hanga henrei jing iet ya pikanom kela ngan yai it badon rengkat ba